nhau ya unya syarika Kina shu laki sao yu la ulak ku ne isha la sha la Ulakum une ha ingin syam kum une ubakor dortam ko ki paralok ki be I ki jong ujis ngitip baune ujis uta ulang unong yarap yang ayefi ulok ubah hajan bat ulang ubakor dor haduk kata-kata Haga jing im jeng ajong pi ke bangi snyau tu. Ye ke bangi tip long ba. Om dan shoot the way part uba kam koridor. Lene uba koridor. Kat ke jing koridor. Ke jong ujis. Piwat na ke basdang. Kepertai. Bat hake bekut kepertai. Pin om yok shoot the way part. Like tang unekeng ba ulang ujis. Ulang ublay ba koridor. Ulang ublay ba tiang. Ulang ublay ba bang. Ulang ublay ubang itip. Ia ka bangi om don telit ban batai. Ia kata ka bangi sngau ka bangi mat. Ia kata ka jing koridor. Ka jang ujis ba utray. Ba ulang ublay janga. Baulang ubelai jong fi. Koki kon jong belai. Une ubelai jong. Ubelai ubabha. Bat ulang ru ubelai bakoi. Ulang ubelai ubahak. Ulang ubelai ubashlai ke jing e. Ubadap de ke jing isnai. Ni im ke ya ke mentah. Ni don hakata ka tway janga jingi snai ka jong try jangi baulang ujis ublay badap da ka jingi snai pilang kumne ni long kumne ni don haka jing isnai ka jong ublay ko ki pat lang ka jong ublay to tip ni don haka jing isnai ka jong jisu oh ublay baba ni don haka jing isnai ka jong jisu ka kubor ia ka bau try upen ki apo jonga ia ka bangan wan ban sam hapdeng jong pi ha kan ka met ka benta kata kalong na ka gospel jong umatios na ka gospel jong umatios nyau lunong ka dekhot ka ba ar peu sao ke badon bible to ye plit lang ha kan ka por ban ya puson lang Banya perkat lang, ia kan ketin ke bakoj, ke bakentang, ke bakordor tam, ke jong try jing bau jisa. Such is in naga gospel jong umatios, nyau lunang nakhat ke baar pausa.
ki kentien ki ba angkum ne te mano baro ubas nyau yaki ktien jonga bat ubale yaki ngan tarai como breu ubastan bat ubatei yala kaying halor mawsiang ubatei kaying halor mawsiang te uslap ulahap bat kiwa kila shlai bat kila kila bek bat kila syok ye kata kaying te kam syam la kelonno naba la pensyong nong rim yaka halor mawsiang ubas kam yaka ba omdon mano ubalak ban penki iyo ne mawsiang ubas kam ubadonbor ubaklitam omdon mano ubalak ban yele persyaro ngap kene kadai kata ga kubor ke jong try jong kene ke mit ke bakenta ke pang pedeng jong i ha kene ke por kene ke kubor ke bong uta ubatei ke ying halor mawsiang uta ubatei ke ying halor mawsiang ngap kene ki kintin ba mi na ublay kini kiktin bala mi naga ktin jonga jing ke jong ublay naga shentur jonga jing ke jong ublay bat kini kiktin ke ba kren yangi kini kiktin ke ba kedeu yangi kini kiktin ke ba khot yangi kini kiktin ke ba yawer yangi kini kiktin ke ba penken mau yangi kini kiktin kini ke ba yam lenti yangi kini kiktin ke ba koridor ye ke ba haduk kata kini kiktin ke long shisha ke ba khot bat ye ke ba kentang tam kini kiktin ba mi na utrai ni hagani ke mit hagani ke jaka ke bangidon hagani ke por ke bangidon nyanyek na preng jong pimla ban len ye kena ke wei pimla ban buri ye na ke wei ke baong ba ngam yo sngau ya ka ktin ke jong utrai ngek na preng jong ye kene sngau tu hi halade bat pitip hi halade yo sngau parabor ye ka ktin ke jong jisu balong utrai kau belai jenga jong ye kiktin ba mi naga sentur ke jengo bat ke ba mi naga donot ke jengo ye ke ba mi nau belai kiktin ke jong belai parabor ki por paro ya yos nyau ye kiktin ke jong belai yos nyau parabor ngek na pedeng jong ngek ye kene yos nyau parabor ye kiktin ke jong belai ye ke ba syapang Jisu ye ke ba syapang Jisu ro ye ke pilio snyau ba syapang Jisu bat ngek na pedeng jong tip ra yo Jisu pila itu ba yo Jisu tip ba yo Jisu une Jisu ulong utrai jengga beneng utrai jengga kandel ulong ublairo ubakhitam laga kat ke jingi sei jengo wan shadaga sla kandel pertai yega ban wat ye wan daga jingi snai wan daga jingek wan daga jingpa ga jingu shakane ka sla kandel pertai yega ba kabangyo bat yega ba pila matro yegi kamba gi jongo haga jingem jongpi don na preng jong piro kiba mat ki kamba ki jong Jisu bat ye kiba mat ki kam kiba krau ki jong Jisu haga jingem jong syapang Jisu pilayo snyau syapang ki ktin ki jong pilayo snyau pimla ban len bat ngimla ban len
Henry ka ktin ka jong ublay ka ong ba te mano ubayos nyaw ye ka ktin jonga badu bale iyaki ngan tarayo como breu bastad badu batay ka ying halor o mawsiang ki pai lang ki jong oblay ki kon ki basuspa ki jong oblay kada ka mit ka bakanta ye ka bagios nyaw ye ka ktin ka jong oblay ye ka bagios nyaw ye ka ktin ka jong oblay henry menta kalong parlok be kilok baro ye ka pilios nyaw ye ka bagios nyaw menta bade pilong ro ngilong ro lada kali pi lada kali way pinget nyam ni ka ktin ka joblay barok ki ong ot nginget ye ka ktin ka joblay hakan nakor kom pinget ye ka ktin joblay ki ong yos nyaw bat nginget la da kali kong pinget yo jisu nganget ka mit la da kali pi la da ngi kali pi barolang jong ka mit ha ka kenta la da ngi kali pi yang pinget yo jisu nganget ka mit pinong klempep hoot nganget yo jisu yang kumno pinget yo jisu pinong nganget ka pinong ublay jongi utray jongi ukenrat jongi kaya ka daw penlong ye ka bagi nget yo no jisu ye ka bagi tep golong ba om don blay shu do way pa kene barok pin jubab ye kene nget na pedangi pi kene barok pi jubab ye kene pimlak ban len ye kata henry ken mau habangi langet ye ka ktin jong ublay haba pinget ye ka ktin jong ublay ucham snyaw ba ublay ucham snyaw ba ya uta nekata kabanget ye ka ktin jong bat ubale ro ye ka kata kabublay ucham snyaw ba ublay ucham snyaw ba yaw banget way po way ubanget yo way po way ubanget ublay uchem snyaw ba uta ubanget bat ubako ngo iya bat uta pendam rit akhmat jeng bat uta ubayat ye kabakat kom kamon kajong konrat jonga kajong pi kat kom kamon kajong ublay jonga jong pi uta ubanget ublay uchem snyaw ba bonsin kibanget henry ngi ong nginget henry bonsin ublay usnyaw si yangi kibanget ublay usnyaw si yangi kibanget balay boblay usnyaw si habangi langet nginget ngim syam la kongo yao lada kali pinget yo jisu yang hot nginget yo jisu Henry Kim Syam lakok ngok yau jisu. Kim Syam ban pendam rit akhmat ke jongo. Kim Syam bau jisu nyalam ya ke. Ujisu. Kene kalong ba. Usnyaw si iang. Uyam ro na kabanta jong. Namar kilong kikon. Kibangkok ngok. Kilong kita ikon bamkong. Kene kadai bau jisu. Para boros ngaw si naman tajo. Ngiyong ngingay ka ktin ka joblay. Hoy barong ngiyong ngingay ka ktin joblay. Henry ka ba bunsin hi. Ngim yad, ngim im. Ye ka ba katkom ka ktin ka joblay. Ngim syam lakongo. Ye ka ktin ka joblay. Ye ka ba ngim syam ban yad lana ban im. Ye ka ba katkom ka ktin ka joblay. Ye ka bunsin hi ka jing em jongi ka ile persya ka ktin ka joblay. Ngim syam kongo. Ye ka ktin ka joblay. Kena ka met piyok snyaw. Ublay ucham snyaw bah. Ya ubanget bat ubakok ngo ya. Ublay ucham snyaw bah.
Yau to bangai bat ubal ke ba im kat kom ka ktien ka jeng o. Kene ke met yet yela de. Pet yela de. Yet yela de. Pet yela de. Yole se kata ga jing he jong. Yole se kata ga jing he jong pi hau Jisu. Lada pim lad. Kalong ka bayap ong na ka chichi jong Jacob ar khat nyao. Kum taro kata ka jingai. Lada kamdon ka jingla. Kalong ka bayap kai. Kom taro lada piong ngange yo Jisu ngange jaga ktin jomlai lada pimle kalong kebayap ko ki pailang ke jai benreu paro lada piong nginget piong oi nginget henre lada pimle henre kata ko pinget kalong kebayap kain ko kilau kalong kebayap kain kebas ngau trim kebas ngoma ngaong ngange Henry khmat jomblai kalong kabaya sngaw shirkai Henry ko meneng ang ublai ucham sngaw bha ublai ucham sngaw bha ki khmat ke jong Jisu Kiten shine yauta nekata kebako ngo yao kebako ngo egaktin jengo kebale gat kom gaktin jengo keba im gat kom gaktin jengo kikmat jam Jisu kikmat ki jam ublai kiten shine ga jingem ga jonge ken mau henry kikerkot ye ga jingem ga jonga ga jongpi ladingi ko ngo yao Jisu ladingi im kat kom kat khin ke jong ublai ki khmat jong ga jing isnai ke jong ublai ki khmat jong ga jing e ke jong Jisu kinten shan ye fie kinten shan jeng ki khon ke jong ublai hagane ke met ke bekenta ublai yau ta ubanget bat bekok ngo utau banget bat ubale ublai uchem sngaw bha ka jing chem sngaw bha jong blai ye ka bo blai ong ngan tharai o kom utau breu ubasta kini ke kentin ke jong blai gong kini ke kentin ke jong Jisu kini ke kentin ke jong kunrat jonge kini ke kentin ke jong sem jonga jongpi kini ke kentin ke jong blai jonga jongpi uong henrai utau bale ngan tharai o komu breu ubastat keng hot lada pile ekamon jong blai hot lada pim kat kom kat tin jong blai hot lada piyai kat kom kat tin jong blai hakmat ke partai kapau bat kai i henry kai i big ba kapau big ba haka partai namar ka jingdom bat ka jingshai ka don ka jingedai ayo ka hok bat ka bam hok ka don ka jingedai ayo kim don jingyadai ko kilobek u Jisu badu blai jonga jongpi une u Jisu u blai jonga jongpi bat ki blai thau ki don ka jingedai ayo kim sham don jingedai ai ram henry la pm kat kom ka tin jomlai la pi yai kat kom ka tin jomlai hakmat jomlai u blai nyau ya pi u blai kheng ya pi ba pi long ki ta ki breu ki ba start kang hakmat ka jong partai ka nyau ya pi ya kheng ya pi ki long ta ki breu ki ba bitam kang ki breu ki ba kilong ki ba biet henry u Jisu uneu trai jongi ulong bakrau henry ko lobe henry to jit ye kena ka jing ong u Jisu to jit ye kena ka jing ong u Jisu uno ba yos nyao ye ka tin jonga bat ba le ye ki keng ngan tharai ukum u breu ba start ye ka ba u breu ba le ka man jomlai u breu bat im kat ko mak tin jomlai u breu ba ye kat ko mak tin jomlai ye ka ba blai ula nyau ye u ye ba blai ula ai jing keng ye ka ba blai ula bu ye u ba long uta u officer jong ka hima ka jong u blai ye ka ba blai ai u kata ka shuki sem ka jong ye ka ba blai ai u kata ka shuki ka dap ka buron ka jong blai ha kata ka hima ka jong u blai ki khon jong u blai pile kat ko mak tin jong blai pile ka mon jong blai
ka shuki officer jong fi kadon haka hima ka jong ublai kadon haka hima ka jong ublai ki khon ba it ke jong ujiso ki khon ke ba it ke jong utrai jong ujiso han rei kene ke mit ngi yo snya ubale ublai ong ngan tarai u kum ubreu ubastad han rei ubatei ye ka yin jong o halor u mawsiang ubatei ye ka yin jong o halor u mawsiang ubatei ye ka yin ka jong o halor u neu mawsiang ubaskam ye ka ba ondan mano ubala ban pengki ye no mawsiang bat ya mano ondan bala banila persya bat uneu mawsiang ubaskam ikam ke apostol ong sngat ngan pule ong kum ne ke khin jong belai ikam ke apostol nyau lu nang khot ke basau pe kendai ke beneng ke de ke khat ke jonga ke de ke jika syong ke jong belai ke kandeu ke jika yu ke kejat ke jeng o han rai ke yin ke ba kum no king pinte yo belai kayin ka ba kumno nginte yo belai ya ka ba belai pananga ya ka ba belai panapi ya ka ta kayin ka ba kumno nginte yo to bishar ya kane to puson ya kane to perkat ya kane ubatai ya kayin halor mawsiang kene ke me nganget da preng jong pi barok ki banget yo jiso barok ki bala pediang yo jiso barok filong ki kun Kristan kene ke me hanrei kalau kene ke me ke jingkeli yang ke jingkeli ya fi langnya yo jiso pilangnya jaga kecil ke jingu, nilangnya jaga jingwan jingu syakane ke selak kendau pertai, nilangnya jaga jingyap jingu halor ke ding penan nak banta ke jonga menta ke jong pi, kadau namar ngilong kin nong pop, nilangnya jula mi pat na lom jing tap, oh belai jong yula job lot ulong nong jom, bat ulala mi pat, bat utrai jongi. Ula menta ye ka bangi tip udon ha kata ka hima jung ban pin krek na menta ka jong pi na menta ka jong nginge yo jis pinge yo belai han rei kana ka jinge ka jong fi kana ka jinge ka jong yo jis na pedeng jong pi na pedeng jongi pi sem nem kata ka jing snyau tu ha ka jing em jong pi baka ka jinge jenga yau jisu baka long ka ba koridor ye ka ba hado kata ka ba snyau tu ye ka ba tip baka ka jinge jenga yau jisu ka long ka ba koridor ye ka ba hado kata ka long ka ba koridor tam Pisham nem haga jim jong fi kene ke me kali yala de hawa finge bat kene ke jinge jong pisham nem haga jim jong fi bakalong shisha kata kabakordor bat don em na preng jong fi ke banget kiba nyet yo jiso kiba shem yo jiso kiba la yo jiso donem na pedeng jompi ka pis nyau komen ya ka ba pis shat komen ya ka ba pis nyau balong pilong nyau kita ke beraus pa kadau kalang ya ka pi la yo neu jiso ublai ba kodon ya ka pi la yo neu jiso ublai ublai ba kodon ya ka ba ketep kalang om don mano ubalak ban pen nyanga laitang uneken ujiso ngah ga jing jonga ngas nyau thu yela de une ujiso ulong berkoridor ke GM jangan ulong berkoridor
ngas nyau kemen haduk kata-kata. Ngakemen haduk kata-kata. Lengba ka jingyai ne imei jonga. Ba banga itu yo jisu. Lada ka mei jonga kam yai ne. Lada ka ngek haga jingkro i men jeng i bede i lek pai biang sya kata kindong meleb nong mene belai tau. Here nga ai ngo yo try, nga ai ngo yo jisu, nga ai ngo yo belai ubat skam imei jonga. Bat kaya lamingi hapdeng long berbam snyau turo kaya lamingi hakata ka jinget yo jisu kaya lamingi hakata ka jing I yo jisu bat mentah kalau ngada ka snyau kemen ia ka bangala snyau koridor ia ka ne ka bangala syam yo jisu ia ka bangala snyau tu ila de bau ne jisu ulang ublai janga ublai ba koridor ublai ba ublai ba I janga ia ka bangala snyau tu omdon ksiat ia ka ba omdon rupa kat ka jingkodo nu kunrat janga kat ka jingkodo nu ublai janga kat ka jingkodo nu jisu kunrat janga ia ka bangi mentang la syamnya ngas ngau keman hado kata-kata ka jing keman ngas ngau ka shlai naman ngayo nu jisu ublai ba don na pedeng jong fi lada pi syam kum kata haga jing jong pi te pinang bantai ye kata ka ying ke baong hang ne halor mawsiang te pinang bantai ye kata ka ying halor mawsiang lada ngim syam yakum kata ka jing kodor kata ka jing yo belai ka jing kodor kada ka jing yo jisu ye kada ka jing kodor ka jom belai lada pim syam ka jingam jong pikom kane pi kolong bi jonga pim nang bantai te ye kata ka ying jong pe halor mawsiang ngayo verify ngai kan tu fi pinam ken kam kai ninam ken sting ko kilok be kene ka jinget jingi how Jesus Christ ai ba kene ka me ngin shim ka rai bat ka jingkot jingmat ang try Jesus menta ngas nyau tu ba ka jingim jonga ken rat ya ka bangan tai ka nongrem ka baskam hame jisu da ka banga kongo ya me jisu ye ka bangan kongo ya me haga ka men ngayo snyau ka ka kubor ka khot yanga ngan kongo ya me ko jisu be jonga ngan bot ya me kat shomen yalam yanga kat shomen yalam yanga ngan bot ya me try ngan bot ya me jisu ngarai haga ka men ka bakenta try jisu ye ka jingem jonga ken rabe ye ka bangan tai ken rabe hame jisu be jonga jisu be koridor ang try ngan tai ye ka ying jonga da ka bangan ko ngo ai ka ktin jonga ngan lekat kom ka ktin jonga ngan im kat kom ka ktin jonga try rap yang bangenang bantai ya ka long ying jonga bat ya ka jingem jonga try ya ka bangan lekat kom ka ktin jonga ya ka bangan im kat kom ka ktin jonga try jisu ya ka bangan snow hame try haka body jome try fin yokum kata ka jing snow tu ngin yokum kata ka jing snow tu te ngin syam ka jing tei ka jing jingi hau jisu te ngin syam ye kata ka jing tei ye ka jing jingi hau jisu te pin syam ye kata ka jing tei ka bakumno ka ying jong pi halor mawsiang hagadi sni ke bang im kolok be lemda pindon ka jing rai lada pindon ka jing ko jing mod lada ngim don kata ka ba rai kot lada ngim don kata ka ba kendo pitip ne lemda ngin yakon teng lemda ngin sha shitom nama
kor kini kisni ke bang em ye ke bang tip kalong kini kisni ke bakat do kini ki ya ke bang em ye ke bang tip ko lok be ki ya ke bakat do ni tip kini ki por ke bang em ki dai ki por ke bakat do han rei ken mau kisni ke bakat do kin wan ki por ke ba shitom kisni ke bakat do kin wan ki por ba shitom kenang ba pinam singau thai to ruai lang bat nga tu number jing ruai kebang kan wan ke si ban tanju sekhandiat yo brel to ni ruai lang ne ke por kan wan ka si ban tanju sai khandian ya ubri ha uno don ka tan rai bajo no do Musni Aplay to ai ban nhau thu Kabor men sim jong me ban belong ha po chong nga ka ten rai bay phiêu la bên khỏe ô phiêu la bên khỏe phiêu la bên khỏe ban ya xem ba u trai Jesus phiêu la bên ô phiêu la bên khỏe phiêu la bên khỏe bên ya xem Kisi ke bagi em kom meneng angko lombe kisi ke long ke bakat do ki ya ke bakat do ki por ki long ke bakat do ngi tip ba pitip ha hawe pipule ke tin jomblai kisi bakat do kin wan ki por ba shitom kin wan ki por ba dap daga jingan jar kin wan ki por ka jing kordit kin wan ki por daga jingale kin wan ki por ba dap tang daga jing pang ka jing shitom hakisi ke bakat do to tip ka jing ik ka man kriat ka pok ka nang man bon henry ka jia tip lamro kisi bakat do kalayap snow shar kai ko ki parak kini kisi ke bang em kalong kum ne lem dangin don ka jing rai lem den don ka jing ko jing mot lem dangin don dia kon teng e ngin sha rem yo le se lok be henry to tip kalong yo le se snow shar kai ka ong la shibun kata ka sni kinya Haidin, but shibun kin hap naka jinge. Henry fin ang lam kumta. Ngin ang long kumta ko ki parlak be namar ka daw balay kay ka daw namar pitip puli hang tu bang henry kita ki brew na ubaw brew ubatay yaga ka ying halor o mawsiang utaw brew ubatay laga jong ga jingem how jiso u brew ko jingmot u brew raikot u brew kaindo u brew shashitom pitip nam ladaw kanikas ladaw slabu hap ro uslap hap ro ki kot jingmut bai ban buat yo jisu ladau slap u khang lat ban shakriyo belai ladau slap u penwet ban buat yo jisu la ban penwet la ban khang namar ka don ka jingrai ban buat yo jisu namar ka don ka jing kot jingmut ban buat yo jisu la ban khang ladeki sao ki slay ki khang len ya pi ban bot yo jisu kemla yauta ubala don kabarai yauta baladon ka jingkot jingmot la yauta ubala tay ka ying halor o mawsiang yauta ubashem yika ka jingket how jisu kalong ka ba kordor yauta ubalong uta ubashem bau na jisu shisha ulong ba kordor yeka banga yeka ba
พีงินอมละบันปลัดยาวเนวจีสุเคนเมาลอกไปเอกเคนเมาโคkita ki khôn ke ba eat ke job lay ki pat lang ke ba eat ke job lay ken mau kane ka wai ki ki si ke bang em kalang kane kala kene kala ka bun sin ka pen ki palo ya ka long ying bat ya ka jinge ya ka imlang ka sa lang ha kene ki si ka menta ya ka bang yo i ko ki paralok ki lok baro pi inem kene ka er yong kene ka er yong la ka kene er yong pi inem ka pen shep teng ya ki breu kene kala henrei habak yo i bakane kala kabe bun ki bangai ki shaping ban shakri yo blai ki shaping ban bod yo blai ki shaping ban bod yo jiso ki shaping ban shakri yo blai hado kim kan mau sho ya ga ta tang ban duai tang ban pule ga ktin jo blai ki klet na mar ki yo i bakane kala kabe satang kata ka dot not jang ki ong ngilayap hang ni kum ong Petrus uyat halor ke uyo i kene kala ke bajur bah kene kala uyo i baka jur bah hados nyau shepeng wan kata ka jing shepeng wan kata ka jing artatin bon sin kini sngi mentaro habang i kini kile lawan ra ka don breu ka jing sheteng lawan ka jing emu breu ba arta ten bon ki breu bagi i kini jing habang i ka jing le habang i kini eryong bon ngi ki breu ngila telon ban shakrio blai henre ngila sheteng ban bodio jisu ngila arta ten kini ka mit ka don em na pedeng jong pi ka ba kom ni Pios ngiau don em na prenya pikum ni hagan ke mit ke bakenta ken mau lok bi la long kum ta henry ken mau kandit ben riu no hagan ke mit ke bakenta hang ne pios ngiau henry pitip la da pinget la da pimla pitip pimla Pilang kom utau breu ubata ubadon ka jingem halor siap langkom kata ka ying jong pi badan halor siap kalang kebam don nong rem wan ong mano kala syangom wan mano pun syoi ka jing sngau ba pertai ka syangom henre sngau syarkai gong ka jing kalon jang ka kalong ba krau ba sngau syarkai pule ter hang tu pin syem henre pinam langkom ta hagare ka mit ka pios nyau nga ong ya pi to pin sim karai to pin sim ka jingkot jingmot sim no ka way ong try ngan yeng ban yele persya iki bor jang ka jingdom ngan yeng ban yele persya yos aim jang ka jingdom ngan yeng ban yele persya iki bor jang ka pop ngan yeng ban yele persya iki jing sneu ngan yeng ban yele persya iki jing thala jong ke pertai hakane ke mit jisu ngarai bat ngakot jingmot ban i yeme ban syakri yeme ban butang yeme jisu bat ye ke bangan syarai ye ke bangan duai ye ke bangan kwilan titrai ye ke bangan jingwan jome ye ke bangan shauno yenga ye ke bangan legno shalayeng ye ka mela pin krek na ka banta ka junga sim kerai haga gm jofi haga ne ka mit ka bakenta ko ki long kmi ko ki long pa ki kon samla ka wei nga ong ye phi ken ma ban pin krek no yala ka jong ka gm ban pen krek no ialah ka jong ka jing ban ya syambat ujisu henry to pinang ban ken show no ya kita ki nyang ke baken jaman sim ke jong fi what can sting what less sting ya ka ban ken show no ya kita ki nyang ke baken jaman sim jong fi ken mau lok be what klet ban sharai what klet ban duai what klet ban pen krek ya
ka jong ka jing em na ba phim tip ye ka ta ka jing wan ka jong blai na ba phim tip ye ka ta ka jing rong no la no kan jia na mar ka ne ka jing rong no hi ka wa phim tip ko lok pe ka ja kan det klem da poi per khat kan jia klem da pin poi per khat kan jia ka ne ka jing rong no kan jia klem da poi per khat de ka dau parabol bagani ka tin jom blai ha bangi pule ye ka kren ye ngi bangin syarai ye ka bangin duai ye ka bangin pengkre no ye ka ta ki pnyang ke ba ken jaman sem jongi ye ka bangin yo ye shem bat utau nong lek korem ye ka baun yalam nga ye ka baun yalam ye pi shalai ying ha ka ying ka jong blai ye ka ba dap de ka buram ka jong blai ha ka ying ka jong blai ka shlei ka dap tang da ka ta ka jing kemen ha ka ying jong blai ki don ki shuki sem ke jong o yo blai wuang ba pin long kita ki nong yo bentalem bat o blai ha ka hima ka jong blai pin long kita ki kon ke jing yo kan ti ke jo blai pin ya yo bentalem bat o blai ha ka hima ka jong try jong ye ka ba ulong u jisu try jong lok ba e ki par lok baro what can sting la da pidon halengka ra ka bible shalengka pule ka bible shalengka duai pen kre yela ka jong ka jing em la da jisuan men ba pidon lengkaro pin ya lek no nang te lengka la da pidon hai ying jong piro ken mau ban tip ya kapor ban duai ban tip ya kapor ban pule ka tin jong oblai ban tip ya kapor ban duai ban tip ya kapor ban pule ka tin jong oblai dan kapor pin tre dan kapor an pin pule ka tin jong oblai dan kapor pin duai ken mau ban syarai la da pidon haying ro ken mau ban pen kra yela ka jong ka jing em namar ba obadon ha ka yeng on rong no inayeng obadan hayeu ro ken mau kolok be on rong no inayeu nga ong e peneke mit ken mau ban syarai bat ban duai ban ap atrai lano men wan ban syau no yenga ye ka bangin let no ban ya donlem ha ka hima jome ye ka me men nyat no ki umat jongi ha ka hima jome ye ka men kedop yang ye ka bangin lek kemen ye ka bangin syat kemen trai ha ka hima jome ko ki pat lang ki jong ubelai ko ki kon ki basus pa ki jong ubelai ko kita ki ba ik ki jong ubelai ublay u eat ye fi ublay u eat ye fi ublay kuat ban ai pi baro ke hima ke jong baro pi badan hang ne baro ke bio snyo baro ke basha skor baro ke bangej baro ke pediang u ai kelu ye baro ke hima ke jong u ne ublay jong ye ulang ublay ba bahas bentam ye ke ba ublay jong ajung pi ulang ublay bahas bentam u ai kelu ye baro junyo siang khamat red bat kraw junyo siang khamat red bat kraw ye baro baro isnai baro lebha henry ladang ingej lada pingej ye kata baro le baro ai pi ka himaga jungo henry pi pediang nem ye kata jing ais nyau bha ka jong oblai pi pediang nem ye kata jing ais nyau bha jo oblai ais nyau bha pi ye kata ka himaga jungo henry pi pediang nem ye kata jing ais nyau bha jo oblai ye ka hima jungo bun ki briu ki kentat ye ka jing ais nyau bha ka jong blai bun ki briu kim tre ye ka jing ais nyau bha ka jong blai bun ki briu ki kim tre henry kim pediang ye ka jing ais nyau bha jong blai henry kim nyau kor ye ka beneng kim khan kor ye ka beneng bun ki briu ki nyau kor ki khan kor tang ki ai ke ha ka ka sla khan deu per thai kim nyau kor ye ka beneng kim khan kor ye ka beneng siau kum ba ki shong doa ka per thai siau kum ba ki im doa ka per thai henry ken mau ko lok ba e u blai shem la thau ye pi ba pin shong du aga ka sla khan deu per thai u blem shem la thau ye pi ye ka pin im du aga ka per thai u blai thau ye pi u blai bu ye pi aga ka sla khan deu per thai ye ka pin im tang sibit pot ye ka pin don tang sibit pot u blai thau ye pi u blai bu ye pi ye ka pin im bat o ye ka pin le kemen bat o aga ta ka jingem ka bam ju kot aga hima jong blai ka don ka jingem
ka bam jukot kata ka jiem ka bam jukot ka don ka hima jong blai henry kene ka jing ais ngau ba ka jong blai pi pediang ne em ye ka ka jing ais ngau ba jong blai henry pi kloi ne em ban shim ye ka jing ais ngau ba jong blai ko ki lok ki khon ki ba e ki jong blai pi kloi ne em ha ka min ki ba kenta pi yo ngau ne ka khubor henry to shimika ba kalong ka jing ka ko Nagamanta, Gajong Pika Biosnya, but Kibashashkor, Jong Nikamin, Kibakenta, Pinang Banteno, Yaka Ying Jong Pi, halor mawsiang, Pinang Banteno, Yaka Jing M Jong Pi, how Jisu, Namar Kiki Pitip Nam, Kalong Ying Kristan Jongi, Kabadap Tang Daga Jinga Pai, Kabadap Tang Daga Jinga Pra, Kabadap Tang Daga Jing Bamya Snow to Jing Mod, Pitip Nam Kajinga Kristan Jinga Skim and Tarakum Jo, Kabadap Tang Daga Jinga Churut, Kabadap Tang Daga Jinga Pai. Keberatang daga jing bamel siau tu, keberatang daga jing pengsan yala de, kebas siau syarkai kalong ba, kim don por ban duai, hari ki don por ban ya shrut, ki don por ban ya prat, ki don por ban pengsan yala de, kim don por ban pulega ktin jomblai, kim don por ban duai, hari ki don por ban ya shrut, ki don por ban ya pengsan, ki don por ya bunya, ki don por ban ya aidau, hari ki sri kebangim, kebangim I shisha, ki sri kalong kiba shisha, hari kolok wait, what's nyau lingo, what's nyau pala namar kadai kini banjia ye ke baga kchin jumblai ye ke balatho de te kadau nim de ben snyo pala nim de ben snyo lingo ye ke bangi I haying hasem ke badap tang de ke jingyale ye ke phi I rukum jo haga emlang salang ke badap tang de ke jingyale ke phi I para marjan ro phi I kalong tangga jinga tharai sneo hare tangga jinga bunia tangga jinga bu dau ke bashar khay ni sngi ke menta henry ban pule ke kchin jumblai ban duai kim don por ngai weri fi pin long kom ta pelut ikapor ban pule ke kchin jom belai pelut ikapor ban duai ban wat ikak khamat jom belai te pin syam mekelenti te pin syam mekelenti ba pide ban ya yek bakat kom ka mon jong belai henry te pin syam mekelenti ban ya yek ba belai u khot ya fir kom jo lare pitolot ban pule ke kchin jom belai lare pitolot ban duai ken mau ko ki long kami ken mau ko ki long pa pinom syam mekelenti ke badai biang ban ya bar utrai pinom syam mekelenti ke badai biang ban ya bar utrai henry le pi ken mau ban duai lare pi ken mau la pi syarai pe duai pi pulut ka por pen bun ka jing duai pi pule ke kchin jom belai te pin syam mekelenti ke badai biang bat katakalenti ke ba pin babe syo henry utrai ya lami pi hagatakalenti ke badai biang ye ke bakat kom ka man ka jong belai ye katakalenti ke bakat kom ka man ka jong belai pi tip katakalenti kolom katakalenti ye katakalenti kham de syo pin babe kalenti ye ke ba pin babe syo khen katakalenti ke bakat kom ka man ka jong belai lada pi wat pi syam lada pim wat pin syam de te kadau sha sitom pen sitom le kom ke kon Kristan ban wat ye kata ken mau ban wat ye kata to shim ne ka khubor kalong ka jingkar khu na ka banta ka jong phi ha ka meet ka bakenta ka fi yo snyao ni ne duai na ka banta ka jong phi han rengala kran slam ne ka por ka banta ni ne point shabakot ublende kar khui fi ublende kar khui ngi baro jong ka ne ka por ka bakenta ni ne duai lang ni ne duai mata jong phi ki long kami ni ne duai mata jong phi ki long pa ni duai mata jong phi kon samla ini dua ye wei poi barokat ubalong ubalakloi ban pediang gade kemir ngilong balakloi ban kersyani pi daga jing duai jong gade kemit ke bakenta don em na preng jong pi long kemi ke badon ke donot ke barai le bakot jing mot ban syakriyo jisu de ke donot de ke mensim de ke jing em baro don em na prengi pi ki long kemi ke barai ke bakot jing mot ban syakriyo jisu nado menta ban butang yo jisu ban le ka monu jisu ban im kat kom ga ktin jom belai ban ya kat kom ga ktin jom belai pi rai nem pi yos nyau ke ne ke mit pi yos nyau ke ne ke mit henry pi rai nem ban
ban le han reu blai ong bios nya ba do bale u blai khen yo ba long u breu ba start pios nya ka de kamet pi rai ne em pi kot jing mon em ban im kat kom ka tin jom blai ba ka jing em jong pi kan ye day ba ka gospel o Christ pi kloi em ne kamet ka ba kenta la da don prang pi ka ba rai la da don prang pi ka ba kot jing mon ne kamet ka ba kenta nge kwa ba pin pen ikum ka dak ka bangin yo ban karshan ye ka bangin yo ban duai ne ka ban ta ka jong pi ye ka bangin yo ban duai ye na ka ban ta ka jong pi ngine karshan pi ne ka jing duai bo blain ya rap ye pi bo blain ai bor ye pi pin job e ka jing e pin job e ka jing le pin job e ka thma pin job lot e ka pop pin job lot ki jing sngo ba ka pertai pin job lot pin long ki khon jang ka jing job ko bo blain la job la da pi rai nge pi long ki khon jang ka jing job don am na pren pin ka por mata nge kwa pin i kum ka dak ra tin pi jurang ngen karshan pi ho ra shu kam jurang ho blend kar khoi fi blend kar khoi fi blend kar khoi fi o blend kar khoi fi yang nge na pren pin ka por baro pi rai pi khot jing mot ban im kat kom ka tin jom lai ban yai kat kom ka tin jom lai ban bot yo jisu ban shakri yo jisu ban le ka mon ka jong jisu pi rai ka met ka ba kenta han rei parlok be ngene karshan bat ngene duai ndeka benta ka jong pi shim ne ka met ong men sim ba khoi ye ka banga don kam ye me ye rap ye nga pen shai boring nga pen thamai boring nga shim nga ne ka por ong yalam ko men sim khoi ye nga yalam nga ka te kalenti ka ba debiang ye ka bangan om babe sho yalam men sim ba khoi ye nga bangan yo long ki khon ke jome ye ka banga don kam ka yalam ka jome yalam nga ko men sim khoi hi kai nga ko men sim khoi bangan nang ban em kat kom ka khin jome ye ka bangan yai kat kom ka mon ka jome yalam men sim ba khoi ye nga hi kai men sim ba khoi ye nga ya rap ye nga bangan em bangan yai ye ba kat kom ka khin jome ongala kot jing mod ka met ka menta ko ma pila pen I ka dak ongala kot jing mod ka met ka menta nak do menta ngala rai kot ngala kot jing mod ban bot tang ye me jisu ban bot tang ye me jisu ngene dua menta jong piki long kemi ene dua menta jong pi la don pre piki long kparo lagi long kemiro ke badon ka jingpang ke don ko jing shitom kono ka jingpang badon da khot met jong pi pen ikum ka dak ene dua menta jong pi bo try un pen khia ye pi don em na pi pang ba shitom kono ka jingpang badon da khot met jong pi pen ikum ka dak ene dua menta jong pi wal erwan la don ne ka por ene dua menta jong pi ngene dua menta jong pi ho ene dua menta jong pi ho ublen kar khoi fi ngin duai nang ne bat ngek bau jisu un pen khia ye fi ngin duai nang ne mta jong fi bat tong ngek bau jisu uneu jisu long blai ba don bor uneu jisu long blai ba kraw bor on dan bam la akhmat jom blai ba ro ka long ka ba la akhmat jom blai uneu jisu u don bor bat ula ban pen khia ye fi wat thau ru wi ka reng yeng jong fi la thau ba ula ban thau ye fi hare don kam tang ka wai ublai ong bangin ngek ngin om tar di om artatin ngek bau jisu un pengkhia ye fi baka jingpang yo fi try un wengno hagane ke met ke bakenta tingin ye duai lang hashwa bangin ye duai lang lada pikwa bangin bukti ban ye duai ne menta jong pi pila ban wan shakmat ngin ye duai ne menta ga jong pi ho wan shakmat ngin ye duai ne ka banta ga jong pi kadang ya ap shu de menta jong pi tu ruai wen number jing ruai lai pu ar ka kharos ngine yeng lang baro ha ke kem por ka kenta ngine ruai lang ne number jing ruai hadin ka tang ye pendam lang ngine bu lang ga jing duai lang ye ka bangin ye duai ne menta jong pi ye ka pila shem ka ruai ye ka pila shem ka jing kot jing mot ha ga ke met ban bot yo jisu ban shakri yo jisu ban le ka mon ga jo jisu ban I yo jisu hallelujah ban I yo jisu tungin yang lang baro kharos life ar to yang lang baro irwai na ching ruai na ka por ngau lai ku jing mu ban bot yo jisu ngau lai ku jing ban bot yo jisu
ngapuji bangunyu Yesus ngapani ngapani kiwai lagi Don em na pedeng trong pi kwa ho ho pi kwa ungin bukti na menta trong pi wan syakmat ho ho blen ker kui pi long kmi wan syakmat ada pi kwa ungin bukti wi dua menta trong pi wan syakmat wan le rai wan pen merek keloi Jisu kuat dekat mon siau bah trong pi. Jisu pitip ne am. Chem siau bah dekat mon siau bah trong pi ban IT. Om de dekat penbor. Om de dekat pen dekat men sim ke keloj dekat mon siau bah ban IT ban kot jingmot kata bo boleh chem siau bah. Pen keloi la dona berpi pen keloi wale rai wat sngau le rai u blai cham sngau bha dekat mon sngau bha jong pi nganom abslam wan chi shu ho hoi blen ker kui pi u blen ker kui pi long kemi u try u kwa ye fi u don kam ye fi kolong kemi kolong kpa utrai udan kam ye fi pertengan ya Oh Jesus, oh blai jonga, Jesus ba I jonga, Jesus ba koridor blai, oh Jesus ba I, oh Jesus, oh nginam pai din tra, oh Jesus, oh. Thongnya pendam lang hajinya duai lang. Kau terai ngawan syame ablay. Chong ke meet ke bakenta terai. Ya ke bagi don ablay. Ya ke ying kau terai. Me tip ingi ablay. Me itu ingi kau terai. Lang bau pat lang jame kau terai. Jesus terai ablay jonga. Ker ku lang bag ke kubor ke meet ke benta. Ya ke bagi yos nyau kau terai. Ya rap ke long kami ablay jonga. Ya ke bawan IT syakmat kau terai ya rab eki ablay ke min ke bakenta terai ya ke bagi don kata ke jingkot jingmot ablay ya ke ban syakri ya me kau terai ya ke ban botang ya me kau terai jisu nge doai kau belai jonga oh jisu be ik jonga jisu be kordor ya rab eki long kami kau terai ya rab eki long kpa kau terai ya ke pen I ke dak ke wan IT kau terai syakmat syem ki ablay jonga syem ki kau terai jisu ha ke meet ke bakenta try Jesus ya rab iki ablay bekado
ek ai baki don ka jing roi ko troi ek ai baki don ka jing ko jing mot ablay ye ka ban bot ya me jisu ye ka ban shakri ya me jisu ye ka ban em na ka ban tha ka cho me ye ka ban long ko trai ka ka ba i ya me tra ye ka ban long ki brave ban le ka mon cho me bakin long ki brave ban em ka ko ma khin cho me ban long ki brave ban le ka khin ka cho me troi ya rap ye ki troi isnailam ye ki ke dwai man tai di kom ron ka jing pang ro kom jo troi ke badan ka jing shitom ro kom jo ablay jonga troi ke dwai ta di kom ko blay ke badan ka jing pang badan ha jing shitom to blay jonga ke bet dok ka jing shitom jong iko troi oh jisu ba i jonga jisu ba ko do jonga ke ka jing pang ka jing shitom jing di baro ngawan ban hukum ban nya shop no ka jing pang ha ke kerteng jisu kan mit no dari kot met jong i troi jisu blay jonga de ka jing jingam snam meu jisu on pen kya i blay jonga oh jisu oh blay jonga hamdan try kebam lakh ma jeme try baro ablay kalong kebalakh ma jeme try be i jonga oh jisu be corridor jisu melong blay badan bor ko try hablay jonga try be i jonga blay jisu be kopa be jonga me itu ablay be corridor me tip ablay jonga yonu long pa ko try ablay jonga ko try me tip ablay ni long pa ko try me tip ablay ke do no jongi me tip ablay ke jing perkhat jongi me itu i ko try oh jisu be ko long pa ublay yo i ke long ying ke jong pi ublay yo i ke long sem jong pi ko pi ang not ye ko pi trang ban sakri ublay han re si bon ke jing pen tot si bon ke jing pen wet han re ket mau wa pin don ke jing roi ke jing ko jing mot try rap ni long pa ko blay jonga try isnela me ko try tapi ablay ke bol ke snam ke jemau jisu ya rap lem ablay be ko badan ke jing pang badan ke jing shitom da ke jing jingam snam ke jemau jisu on pen kya ya blay jonga when no ke jing pang when no ke jing shitom paro try jisu melong blay badan bor melong blay ba kra bor baro oh ngi ai ngoi me try ngai ngoi me blay ni kelong kame ya rap e ka blay ke khoi ke met ke ba kenta ya rap jisu ke jingem ka isnaila mi ka ko blay jonga pani mi ka ko try jisu pani ma blay ko try nam ta ga ke long kami ko jisu be jonga try be jonga oh jisu be ko do jisu blay jonga ya rap ni long kami kom jo ko try ablay ya rap le mi ko try ablay jonga me tip ka do no jongi ko try me tip ablay ka jigem jongi oh jisu be jonga jisu be ko do ablay jonga ko try me tip ka long ying ka kom ko try me tip ka sem ni kom ko try me tip ablay be ko do ka badap tang da ka jing e try ka badan tang da ka jing ele try isnela mi try men snau snela mi ha ka met ka kanta ye ka don kam ka jirap na me ablay ben ya rap le me ka jigem jonga try isnela mi ka ablay jonga oh fa be jonga kar khoi ni kom ko try ya rap le mi wan men sim ko ya la men sim ko i ko try ya lam blay ni kom baro ko jisu be ya rap ini kom ko try ya rap blay jonga ini ko jisu be try ni dua minta ni kom ablay jonga oh jisu be try kar khoi ni kom kar khoi blay ni kom ko jisu be ya rap le mi ablay jonga try ni dua minta ni kelong kemir kom je ko try ablay jonga ya rap ini kom ko try jisu be ablay ni ai ngoi mun sim ko jame ya ai ngoi ko try ka bor ka ting ka jom sim ko jame melong blay ba don ka bor ba ka power ka jisu be try ya rap ini kelong kami ko try ya rap ablay ki kelong kami ko try na do man takan long ka bri ba dap do mun sim ko jame men ya man sim ko e men ya try ka ko blay jonga ben dap e ka try ka jing e jame ben sla e ka try ka bor ka ding ka jom sim ko jame ai ba ka ding ka rai bible jame ko try kan try lo chung iko try am ka boy am ka bol han rai do man same jing ong try ko jisu be ko pa be kar khoi ni kelong kami ko try ya rap e ki ablay jonga try kar khoi ki ko jisu be kar khu try